ngidap lagi jingkemen ka bakraw bahagane ka arputnyo tarik ka Potnet Gospel Media Ministries kan pelong ya ka jeseng aingo hagane ka arputnyo tarik haga por sipo waje men step ka jeseng aingo umtang khot so bahaya fi opinyawan sikane ka jeseng aingo ban aingo yu try ya ka e ka bulale hagane ka snam baro shi snam bat min ya dwairu ya ka e mo blame le hagane ka snam ka batmai ya khot so bahaya fi kum ka ministry ngi khot ya fi opinwan sikane ka jeseng ni dan ru ya ka jing bam khang diat ndala wai ka ni ka jeseng ban ka por so je pat kan don sakawai pat ka jeseng ka jing ro ka jing mani makan don ka jing ai ka ktien makan don ka jing dwai ka bakar pang ya ki ba pang ya ki bi shitom ya ki ba don ha ka jing jong ka jing em ni pelak khanang ka por ban dwai na ka menta jong pi la ban wan chik ni ka jeseng bangi khot sngo bhai pi ar pu nyau tarik la ka sngi ba ar ha ka por shi po je men step but ha ka por sau ba je jan miet utran kar khu ye fi ngi nget pinyawan chakani ka jeseng khot sngo bhai ngi su ye cha ye pi ban ngi utran da kar khu ye fi khoblai shi bun sawan chakani ka jeseng amen so don apeng jong fi gani ka por fil up kermen ya gi aka ki ba fi la kwa asisha ba fi yo ha ga ji im ga jong fi henry how new snam bro shi snam fil adwai henry hadu menta phim pat yo phi skolengo balai bo blai pat jubab ya phi si fil adwai ba fin yo ega kam re menta la kut sau snam phim pat yo kam don apeng jong fi la kmi lanti ba fin yo e kata ka admission ni ka college ka ba fi kwa ba fin puli henry klem yo how new snam dan apeng jong fi kmi lanti ba fin yo e ka kam ba ka promotion ka kam ga jong fi na ne ba fin kam kiyo ka kam henry pi i pen ban ba kata ka jing tre ga jong fi i kum ba ka nang her i kum ba pinang do bat i kum ba kala nang hiran kata ke jing tre ke jong fi bat kapen kslai phi dan apeng jong fi kmi lanti ba fin yo khia ha ka met ke jong fi filap kermen bo chi sun kta ye phi ba fin yo ye ke jing pen khia re hadu menta kan ke jing pang ka dang don phya ban di dawai sa hadu menta ba fi perlut ro di hajar ha ke chi banai na ka menta kan ke jing stam ka badon ha ka met ke jong fi dan apeng jong fi ru le si filap kermen ba fin ye kendo ya ubriu ha ke ji em ke jong fi ya ka ba fila ap khmi lanti la slam ha an re hadu menta pimpat ya kendo philengo balai banga ngalong sa kumni balai bu trai penia kendo ya nga yau tau brio ubadai sishan na ka menta jonga se don apreng jong phi kan ka poru phi ap khmi lanti ya ki ba don kam ha kan ching im ke jong phi an re hadu menta pimpat yo let's say fila ya shong kurim la slam fila up naga snam che ka snam ban yo khon re how new snam ru pi ba pimpat yo khon fila lek pha dwai keleng fila pha lek sumar keleng re hadu ni ka klip mat ka bamenta kan ni ka jingpang kadang don kan ni ka jinglengki kadang don let's say fidon ya kata ka jingpang ni ka bagi doktor gi ong ba phim la ban yo khon fi sengosi fi kuslai fi up kermen bu try un le ka kamba an re hadu menta umpat le kadan ko ka dekat na ka tien ka jong blai ka banga kwa ban puli ka ni ka for banga ngek kan long jingker khu ye phi na kwa an puli na ka proverb ka ba khat lai ni ka dekat ka ba khat ar ka ong gom ne ka jingkermen bala pentut ka penpang ya ka donot ka jingkermen bala pentut ka penpang ya ka donot na sngo don apeng jong phi ka ne ka sngi pi pang si sha ka donot ka jong phi na mar kata ka jingkermen ka fi kermen i gumbo bleu pentut no pensuki umpat le hadu menta ka peleng a ya ka mensim ka jong phi ka peleng a ya ka donot ka jong phi bal ka penpang ru si sha ya ka ka donot ka jong phi balai ba utrai umpat jubab ya phi hadu menta balai ba utrai jubab ya phi hadu menta badeng ta phi sngodo jingkermen re kwa ban ong fi utrai udan la ka jong ka por ban le ya gi ai baro na ka menta jong phi ha ka por ya ka ba fin wan sing ka prathairu ka de ha ka por ka jong blai klam khai fi na do man chwa man dai la bu fi ka por ban kha menta the say how new century menta
but labu ya fi eki baro aga timing ke jong blai ta ding tang kwa badong fi wat num khuslai wat ai ba ka ta ke jing upkermen ke jong phi kan pen pang ye ka donot ke jong phi hoi ka mary ka martharo aba kila khot yu jisu namar bu para jong ki ula pang ru jisu klem wan te u klem wan ha ka ta ka por ka bagi upkermen rei wan on dah ba upara jong ki ula yap bal ka taru ka long hadien saus ngi ha ka ba ka kum ke jing khen jong ki yang bola sma utong jisu unum wan haga por ga jongi unum le haga ta ga chingkwa ga jongi udan la ga jong ka por maru de blai bu tip khamba ma u ya ga ta ga timing na ga ta ga jing em ka jongi ta de ta kwa ban ong fi ga ne ga sngi wat a ba ga jing up kermen ga jong fi kan pen pang ni ga do not henry haba ka chingkwa ka la poi ka long udieng ga jing em henry la da fila yo shi shai ga ta ga chingkwa ka do not ga jong fi pan hoi ka tin ke jong play ka ong i kata henry haba ka jing kwa akal apoi ulong udieng ke jing em nganget bu trai ben poi bi jing kwa ka do not ke jong fi ke ai ka fi kwa ke ai ka fi ang not ya ke ai ka fi lakramen kan poi bi ka por ya bu play un ai kata ban haba kan poi kata am ulong shau dieng ke jing em ta fi sngo kum ba fi sngo dot ha kata ka men sim ke jong fi tang fi ong am sung man toi ben mani ni jisu tip wa don bom don ne tip ula no ula ne Nega kwa ban ong ifi ka nega sngi ke momenta. Bo jisu udan. Bat un ai kata ke chingkwa ka donut ke jong fi kan poi bet kata ka por. Ya ka bau trai un le ka kamba nam ta ke chi jong fi. Ta ra wat ju du men sim wat ju pai dien na ublei la ne wat ju thnum yu trai. Ristang ban ai ngu lupa mal kata ka por ka bau blei un le ka kamba ka la jan poi. Kata ka por ka bau trai un le. Ya kata ki ki bo pla ke chi jong fi ka la jan poi. Tadeng ta kala jan poi nga kwa banong fi wat um du men sim ngai hanu snem arjar arfulai la fi la ngai ye ne ka tien ka fi asngau ne ka sngi nga ngai ru ba ka ta ka jingkwa ka donot ke jong fi ye ka ta ka jingkwa baro ka ba fi la angnot borosh kata pinyo diang hanu snem arjar arfulai wat lada fi sngau ko badang slam ta kwa banong fi ka por ka jong trai kan poi ba ngai sukarman bi ka ta ngai bet hanu snem batmai utrau ai ki batmai haga jing em ke jong fi un ai ki bo plau ki bo krau ya ka ba film la ban muddor utra ne e kata tadeng ta don pedeng jong fi ru mo fila sngo don kam si sha ban yo la ka jong ka ying fila shong wai la slam ha han rei hadu man ta film pat yo la ka jong ka ying fi ong ni ko manga beduk ngan yo la ka jong ka ying kwa ban ong fi pin sa yo utra sa ai wanum kslai kata dan pedeng jong fi dang shong madan ba fi di madan hadu menta fi kwa la ka jong ka dukan kwa banong fi utra sa ai ka dukan ka jong fi utra sa penroi ka business ka jong fi utra sa le hai fi wat ku slai ka e ka utra un le namar utip khamba ye ka e baro na ka menta ka ji em ka jong fi tadai ta ka tien ka jong blai provoke ka ba khat lai ne ka khat ka ba khat khandai ka ong ka jingkwa bala pendap ka long thiang ha ka men sim Sia ke jingkwa bala pendap kalong sia ke batiang. Bo trai nganget un pentiang ke jing em ke jong fi. An pendap ye kata ke jingkwa ke donot ke jong fi. Ban nganget bangi syakri yu trai batiang. Mde yu trai baktang. Trai fin i ke ne ke wei ru. Ha ke por mendai. Ha ke nyam jing hawai jing lat kile yu kibam yu jhur ktang kibam ke dos ang kibam ye to pu bukim thiat. Ndai anda hawa jisu wan. Upendu no jhur ktang upendu no ye kata ke dos ang. Dagi lady tangi kata ka wan ke batiang bat kile bam ru ta pu buklem thiat utra pen kala na ta jur thang sha ka wan ke batiang un pen kala ru ye kata ka jing thang ke ji em ke jong fi sha ka ta ken ke jing thiang ke ji em ke jong fi margi shakri ye jisu batiang ta dei ta unang thiang bat unang thiang su la da fi shakri u na ka sngi sha ka sngi unang bang ba unang ye bang ke jing em ke jong fi kanang kala ba kanang kala naga buram se ka buram pin i be ki kamba halor ki kamba halor ki kamba i ka bo trai wen le age jim ke jong fi ta da kwa ban fi tang ga we shakri bi utrai nget bi ha u karmen bi ha u sedang ban ai ngu lu paru ya ka e ka bo trai wen le age jim ke jong fi nge kwa ban dwai nam ta jong fi ke ne ka por man ta wat ju du man sim nga sngo ne ka por fi la dwai nam ta nu lok jong fi ro bo un kalam re du man ta am i kum bo nang i kum ba unang runar si shao i kumba unang jot nang jot bat piong ngan le su kum no nga dwai ru i kumba mentoy nga kwa ba no fi jing dwai jong fi ka mentoy ba ka babal ka ong kata utrai pelang ki jing jau umat ki jong fi ti ki umat ki jong fi ka wasni ka jong
cái bấm mượt cái ấy bui chính giáo mặt cái trong phi cái ấy bui cái chính yam cái trong phi cắm du long len nó ấy học trai bên lăng với chính giáo mặt trong phi bên lăng bộ cần mau ya kata cái chính yam cái trong phi kalau khuôn trong phi độ bật cái la un sắc la ngay uneu bên thang un sắc la long sao bộ bên thiang cái gì cái trong phi và chụp slide cái rồi suy đuôi bộ try qua phi fin đuôi nó được cái đòn nó fin đuôi nó được mình xem yam hay khăm trong play bởi vì ý bây giờ cầm bạ trong try cái bộ try un lệ cái gì trong phi ini đuôi này cái por của mình ta try cái đuôi nằm tại cái khuôn cái trong mẹ try còn mà team cái trong mẹ cái ông cái jinkerman bala pentut sisa cái penpang ya cái đòn nó rồi try cái tip cái này cái way và mình đi play bật thiang try cái jingkwa bala pendep cái long cái bật thiang hay cái mình xem và ngay cũng con rat try ai bagi cái khuôn cái trong mẹ kinh yo i cái try cái cầm bạ cái trong mẹ cái mình pendep cái try ya kata ke jingkwa ya kata ke jing angnot ke jingkermen ke jongki ko try ba ngai unu snang banwan kin i ki batmai ka bamen le ke jim ke jongki kadwa yang kerku ya fi wa juku slai wanom du men sim wanom pai dien wanom ran dien shakri utrai shakri be utrai da ka donot ban i u da ka men sim jongki baro shakri utrai ndu ka men sim ke jongki fini i be utrai unle ya ka kamba utrai bangi shakri utrai wadap da ke jing bha badap daga jing snai badap daga jing ai ba una terku ya fi una pen sle fi un pen dap fi daga bor ga jamu bangini i be daga jing pen dap try da shisha un pen dap fi daga jing kemen amal kata ga jing kemen ga jong fi shisha ka nom long le no ai how try un terku fi ni amat ya kata ga bathiang ha ga donot ga jong fi ni amat shisha ken ya tau ding ga jing im ba fin yu i shisha bo try ai jing im tmai why upan kala thamai ki eki baro ha ni usnam ba thamai uban sawan dwa ing kerku efi ben thamai la diru ai ba ka dono jongpir kana i thamai ha u try dwa ing nget nga ai ngo ya ke eki bu try la le ba ke eki baro ru wadang dan ban le nam ta jongfi kan ha ka teng jisu amen ba amen amen tran kerku efi nang ai bor efi ha ring ta nang long bala kerku ha ka teng jong try amen